khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. हाँ, निकलेगा तो चलो। Da ki spah ngut ki paidbah kiba na Pynthor Umkhrah constituency ki la tur kyndit sha ïing sah jong u MLA jong ki, uba dei ruh u myntri ka tnat ka koit ka khiah ka sorkar jylla u Bah A L Hek. Ym lah satia ban tip ïa ka daw kaba thikna balei ba kine ki paidbah ki ïa wan lymbung ha khmat ka ïing sah jong u MLA jong ki. Hynrei haba pyrshang ban wad jingtip na ki briew kiba shong dukan marjan bad kane ka jaka ki la ïathuh ba kine ki paidbah na Pynthor Umkhrah constituency ki ïoh jingtip ba u MLA jong ki u sam pisa, bad kane ka khubor hamsaia ka la saphriang stet bha bad baroh baroh ki la ïa wan wad pisa. Ha ka por ba ngi leit ban pynshisha da lade ïa kane ka khubor, ngi lap ba ki pulit ki dang beh krad ïa kine ki paidbah. Bad la ïohi ruh ba don kiba phet shaphang sharum bad don ruh kiba phet shaphang shaneng ban leit phai noh sha la ki jong ki ïing. La ïohi ba don kiba ïaid kjat lymbung na Rynjah ter ter lyngba ka petrol pump nongrim sha MES ban mih sha Demseiñiong. Haba ïakren bad u rangbah shnong jong ka Rynjah u Bah Eddie War, u la ïathuh ba ka shnong ka dang shu ïoh jingtip ïa kane ba ki wan da ki spah ngut ki briew kiba nabar hapoh shnong, bad u la ong ruh ba ka shnong ka la shong jingïalang kyrkieh mynta ka sngi, bad ka la shim ruh ïa ka rai ban thoh sha u magistrate ba un pyrkhing ïa ka jingwan rung ki briew kiba nabar hapoh shnong. U rangbah shnong u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw ba wat la ka bor shnong ka la maham bad ka la leh katba lah ban pyrkhing ïa ka jingwan ki briew kiba nabar, hynrei da ki spah ngut ki dang ïoh rung bad kane ka buh jingma ïa ki nongshong shnong, namar ba ha ka jinglong jingman jong ka pyrthei kumne ym lah ban tip ïoh ki dei pynban kiba kit ïa ka jingpang ruh. Kane ka jingeh kaba ngi mad mynta ba ki nalor ba ka restriction jong sorkar ka la ai ba phim lah ban ïaid na kawei ka shnong sha kawei ka shnong mynta. Hynrei kitu ki dkhar katto spah ngut, nga ruh nga dang ïoh ka complain na mynstep ba kiba bun ki dkhar ki wan. Te ki thaiñ ban leit shano, te la phah wad jingtip ki lap ba leit sha ïing u MLA ka Pynthor constituency sha ïing Bah Hek, ïa Hek. Te ki mynta ka buh ka jingkylli ïa nga, ïa ngi lang ki nongpynïaid shnong mynta kumno kine ki ïoh. Ki ïoh pynïaid ban lut kein. Namar ba ngi dang la ïakren ruh ha kine ki sngi bad kita ka liang ki pulit ïa ba khot ïa ka ban pyrshang ban teh lakam ïa ka jingwan jong kine kiba nabar. Te pynpyrkhat mynta kan long ba na ka liang ka jong u MLA kum kine ki por mynta la dei ban pyrkhat ban ym dei ban shah ïa ki ba kin wan kein sha ki shnong ki thaw namar ki hap pynïaid kum tang tang ba ïa kawei ka shnong ki hap pynïaid ïa ar lai tylli ki shnong. Ngim tip ïa ki kine ki la wan dei ki briew kiba mo ong ba kdew lane ba kynnoh, hynrei ngim tip ki la wan dei ki carrier ïa une u kñia jingpang ruh mynta ynda ki wan ban ong ki ïaid sharum ki ïaid shaneng. Ïohi ruh ïa ka jingbym deng ki khlad ïa ki mask ïa te ka la wanrah ka jingpynpyrkhat te dang mynta shi kynta ngi dang ïadon ïa ka meeting ïa shi ban ïakren ïa kata kajuh ïa ka bynta kaba ïadei bad kata ka jingïohi ka jong ngi ngin leh kumno. Te ngi la pyrkhat ba ngin thoh beit sha ka liang sha i magistrate ïa kaba ïadei bad kane ba ïa kata ka jingwan rung bad ba ngin hap ban shim khia lem kein ba kum kine kiei kiei baroh khoit te lada ki wan shi wan kumne man man ka sngi ban wan sha ban wan ïakynduh ïa u MLA ne te kumno ne te ka wanrah jingeh ïa ngi na kiba bun ki liang. Namar ba kum ki paidbah ba ngin shu ïabat ïa ki paidbah ruh um long kum kane ka por. Te hynrei ba ngin ïakren ba ngin beh ngin thet ruh te ka la long palat lem ïa ka bor briew ba ngin shu ïaleh kumta. Te na ka liang jong ka district administration lada kam shim khia ïa kane te ka la wanrah jingeh kein. Ngi mynta ngin nang phang ïa kiwei kiwei ba kin wan hapoh shnong hynrei ma ki pat dang step la wan ïaid bad bud shane sha ka jaka ka jong ngi shane. Por te ba ngim pat tip lehse dang step ki la ïa poi. Ki ka buh jingeh te ngi dang la ïakren ïa kane nga sign na ka liang ka jong ngi ngin thoh sha i magistrate jong ngi sha i block development officers mo pat block ba ïa ki ïa kum kine ki baroh khoit.